la jan long kum kane ka phlim ha ka jingwan hap jong ki jakoit bad ki dohkha hapoh ka ri Australia. Ki sngi ki por ki la nang ïaid hangne hapoh pyrthei jong ngi, bad ym tip shuh kiei ki ban sa jia, kiei ki ban sa wan lynshop ïa kane ka pyrthei. Bad ha ki bnai kiba la dep ngi la sakhi ïa ka jingwan hap jong kiwei ha ryngkat ki thabawa hapoh ka ri Australia bad China, hynrei sa mynta ka kynti pat lane sa mynta ka sien pat la wan hap sa ki jakoit bad ki dohkha kiba ym ithuh ithaw hapoh ka ri Australia. Katkum ba la ïoh lum jingtip, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha katei ka shnong kaba la tip kyrteng kum kata ka Lajamanu. Bad kane ka shnong ka dei artat ka shnong kaba don shibun ki nongshong shnong kiba dei ki trai ri trai muluk jong katei ka ri Australia, ïa kaba la tip kyrteng kum kita ki jaitbynriew Maori. Na ka liang jong ki nongshong shnong jong katei ka shnong Lajamanu ki la ïathuh ba kane ka jingjia kam dei shuh ka jingjia kaba phylla. Namar balei ba ki ong ba ha ki snem kiba la dep kane ka jingwan hap slap jong ki dohkha bad kumjuh da ki jakoit ka la jia teng ha u snem 2010, 2004 bad ha u snem 1974. Bad haba ïa interview ki lad pathai khubor jong katei ka ri Australia bad u mayor jong katei ka shnong, u mayor jong katei ka shnong u la ïathuh ba ha kaba nyngkong la wan u lyoh uba dum tliw tliw bad uba rben bha. Bad u mayor u la ong ba utei u lyoh un dei u slap bah slap san, hynrei ha ka jingwan poi jong utei u lyoh hajan ka shnong jong u ba la hap ha ka dur jong u slap, hynrei u mayor u la ïathuh ba ym tang u slap, hynrei ki dohkha ha ryngkat ki jakoit ki la hap hapoh katei ka shnong jong u. Halor jong kane ka jingjia, ki paidbah na kylleng sawdong jong ka ri pyrthei ki la kyndit shikatdei eh halor ka jingjia phylla hapoh katei ka ri Australia. Hynrei na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong jong katei ka shnong pat ki la ong ba kane ka dei ka kam bah kam san kaba U Blei u la leh na ka bynta ka jingkyrkhu ïa katei ka shnong kaba don hapoh ka ri Australia.